hakaban nengkong naingu yaw blay hakan ekopor baula sya yangi ka mission board jong ka balang blay Meghalaya Barasam ban penlong ya kani ka program ka bakerpang ban ai ya ka kubor ka kten ka jong blay hapadang jong pi ki parabang baro hak assembly jong ka balang blay Meghalaya Barasam lakalong saki jakanong kandang bat kumju haki jakasor baro kani ka program ka bangira penbaik kerpang kalong namarba hakane kasnem ngim yo shu ban yeshem yaki parabnge ngim yo shu ban yakren bat phiki parabnge hapo jong ka assembly syapang ka jingtray mission jong ka balang ngim yo shuro wat ban ai yaka report kumbang ile juai malakasnem wat la hau neu bnai September jong kane kasnem hajar arpo ngile yo ban penmi yaka report haka jingshai ka gospel ka phila ban pule yaka haka ne kasnem ngila dairu yaka ban penlong yaka mission convention Henry ngimla syu ban penlong ka mission sonde ka bangila day ban penlong hau benai me ngila dono yaka namar kumbang yatib baro nakadaw jong ka jingwan jong ka jingpang coronavirus lane kata ka jingpang COVID-19 pandemic kane ka jingpang kabala penkulmar jingmut yangi kisyakri yung utray batya pi ki parabigay baro henry ngis ngeungo yaw blay bama pi ki parabigay pim siyem layino ban yakran bat ngilang bakat telefon bat ki babon ki parabigay bat ki balang kilayo ban panpoy yaki ajing ay jong pi nagabanta ka jing try mission Teu blem yo ban kerkui pi. Hakani kapor ngin yo yaka program kaba kerpang hakaba kikon samla jong ka balang ka jong blay nanong tmai pokse shalong kin ai yaka khobor jong ka jingruai kaba kerpang jongki bat nyai kublay ki namar ka bakila pediangs sngew bha ya ka jing kerpat jongi bat ngin yo sngew ya ka kubor ka ten ka jong blay now shakri jong try Reverend Bikhar Sati ubalong u president jong ka mission board bat nga kwa mamapi ki para bangay baro pin ngap bat ya ka ka bau shakri jong try kren pin le yala ka jong ka benta na ka benta ka buram jong u haswa bin kren ngasukwa ban yato bahakane kasnem ngim yoshu ban tray yaki project jong ka balang hakilang kamisyon but ngila yo yaka ban Christian yaki nong tray jongi hakilang kamisyon but kala jantmit ka jing Christian ka pisa namar baki parabangay kim yoshu kalat ban penpoy yaki jingay jongki siya ka office jong ka mission board Teu blaun yo ban kerkui pigi parabangay baro sor pada nong kendong kenang bapien ken mau ban Christian kerpang ya kakam ke jong blay leng bagi jing duai leng bagi jingay bat kom juru banom klet ciki parabangay haki leng kamisyon haki por baro haki jingim jong pi blaun yo ban kerku nagabanta ka buram jongo bat ngin yo snow ya ka kubor ka tin ka jong blay now shagri jong try Reverend Bikhar Sati nong
Yashuk namar Jisu uong Mitreha kaleng kajongna Onnaha babila late yakisong Sawan syaying dajing smoka Genta syaying trengan letno Ngan yarapang odya ukel Aling kabat kisong itenat nangrat Aying dajing kenang kensyo Anom alhyana marling kalabuni Ihajar song kinle no Kinong treban leot kim don shu So benut bakin shu Minta syajing trengan leto Ngan yarap dan mot ya ukeu Maling kabat kisong itenat Ying dajing kengan kensyo Anom alhyana marka porla jangku Kapor ot rusyen kan waino Daling kapop ngan lum yagi bat horno Bat atyar itenat ngan Syajing trengan letno Ngan yarap dan odya ukeu Daleng kabat kison itenat ngan rap Aying dajing kmen ngan kensyo Anom alhyana marong dong porban syengkai Treru kababun belai Dan treminat hantareng kat badutrai Syuwa kasni babhakan wai Menta syajing trengan letno Ngan yarapan odya Kabat kisong itenat ngan ra Aying dajing kengan kensyo Nagaliang jong ka mission board jong ka balanga jong blay me klaya badasam Ni ai ku blay kerpang na kabanta jong pi ki prab ngeng ki parlok baro ki balong ki nong kersian ki bakraw haga jing tray mission jong ka balanga jong blay me klaya badasam bal hapreng ka bakum ka ne ka por ka bamanta ngakwa bini phai si ka tin ka jong blay ka bangakwa ban pensyong norem ya ka jing kran ne ka por ka bamanta ka de na ki kitab ki kam ki apostol kal nong ka bakhatlai ka khat ka banengkong hadu ka balai ka tin ka jong blay ka ongkum ne Teladon ha Antioch ha kabalang kabaladon hangta kinung thulupa bat kinung hikai u Barnabas bat u Simeon yau balakot Niger bat u Lucius u bana Kyrene bat u Manian u para balio Jerusalem bat u Herod u Tetrak bat u Solde te kat bai kele syakri yau trai bat bai kele sya jeng it u mensim bekhoj u laong tu penkerpang hanga yau Barnabas bat yau Sol syakata kakam syakabangala khot yaki te habai kile sya jing et bat duai bat ba kile bu ya lagi ti haki kila pha no yaki ublai unyo ban gerkhu ya ga jing pule na kene ga tin ga jong blai
Badai halor jong kane ka benta ka bangakwa ya ka bangin ya pusan hagane ka por ka bamenta kadai halor ka balang bat ka commission. Ka balang bat ka commission. Bat halor jong kine kane ka benta ngakwa ban wanra yi ki katto kane ki mat jong ka jingi kren haga jingi dai bat ka balang bat ka commission. Ka benta ka banengkong kalong ka jing tray mission kadai ka kam jong ka balang. Kata gadai ka benta ka banengkong ka bangikwa bani pusan hagane ka por ka bamenta. Lakumba South Post nam AA menta ba ka balang ka jong blame klaya badasam. Kalau ia kata ban sedang, ia kawai pat lagi traktor ikam jong kabalang, kabangitip kum ka mission board jong kabalang ka jong blay meklaya badasam. But hagini ki South Pole teligis nam ki baladam. Ngelia ban pa ig missionary om dunasyo ia ka arfu sangut kabagan top rangkat lem bat ka yeng kesem ka jongki. But hagini ki South Pole teligis nam ki bang ngelia ban tray, kilong hagi kat South teli kilang ka mission. Bar hakini ki kat sauteli kelang kamishan ki balang ki balami kim kilapalat ya ka shispa teli. Na kini ki arfu sangut ki missionary ni anyo yu blay badon preng jongki ki walan pai shalaka jong kari be ga jongi kum kinong job ki bakraw ya ka jing tray mission jong ka kam ga jong blay bad bau blay ulayo man pendon kam yaki na ka banta ka kam ga jong blay hakaba kum ki tu ki jaga lami ipat kinung isim benta ya kaban pek ban kmi ya ka jing tray ka kam ka jong blai hitung gilang commission de ki try snong hi ki belong ki pasol jong ka balang ka jong blai ha ki tu ka jaka rengkat lem bat ki jing tray rengkat bat ka mission board jong ka balang ka jong blai me clear ba sam don ro na pleng jong ki balan pai no shakri ka ba i ka jongi bat ki balalong ki pastor ka bei jong ka balang ka jong blai ha keleng saudong jong kari khasi chantia ka bei ka jongi bat don ro na pleng jong ki barang don ka lang commission bat dang tang ka to ka na teligis namro don ki barang lek thamai segi jaga bat ka lang commission ki ba thamai ya ki ba ka balang kala yo ban tray ni ai ngu yo blai bah preng kani ka jing tray mission ka bengi don ha kini ki South Pole teligis nam ki dan ru ki pastor ki ba mi hakitu ki leng commission ki ba ka mission board kala yo ban tray kum ka balang ka jong blai nang ne me klaya badasam ha ka bal yo ban pen kentang pastor da ka pastors fellowship jong ka balang ka jong blai me klaya badasam ban nga anyu ru blai bahagi ki jaga ru kila nang mi ki balang balajan baru ki leng commission kala don ru laga jong ki bor ban penyaj bat ban pej ya ka jing yaj bet yaj ranti ha ka jing tray mission ha ka jing dai bar ka jing lap gospel ka jing hikai bar ka jing penyar ha ban penmi ya ki balang ni ai ngoro yu blai ba ki prab ngai ha ki ni ki jaga ki lanang san ha ka jing yaj ba ka jing shakri ba ka jing ai ka kam ka jong blai ban long ro ka jing gershan na ka banta ka kam ka jong blai ha ki jaga ka ba ki don ngim arta tin ai ruem bau blai un sanang yo ya kaban pendon kam yaki om tang begin dai ki bani tray ka kam go jong blai ha ka jaga ka bagi don bal ha ki state ke bamarjan bad gum juro ha keleng saudong ka pertai kata ga di ka jing duai ka bengi duai kum ka balang bad ka benta ka baar ka bang kwa bani kran ni ka por ka bamenta halor ka ni ka phang ka balang bad ka kam mission ka benta ka baar ka bang kwa bani kran kalong kum no ka balang ka tray mission kata gadai ka benta ka baar ladon bakli ya way na preng ki riu kraw jong ka jingai hagaktin ka jong blai ba ka kerteng ka jong gadai uliman beacher ubalang ru no briu jong blai ubakraw jong ka spas nam ka bakat pra hagaway ka boy ka bawdon hagaway ka jaka ha preng ka jingi kendo rengkat lembar ki briu ki bubun ki badon rengkat lembar ka jingnang ka jing stan bar kali shibon ke jingkali yau ne ubriu bakrau jong ublai bar kawai ni ke jingkali ke bamaki kali kalong Mr. Beecher pitip shibon chapang ki bakrau handrai ka ka bapi nyau ka bakrau tam ka ubriu ula banle klem jing pan slam uneu shakri jong ublai ula jubam ka bakrau tam om dai ubriu ulang scientist wala galong ka ba don kam
om ban long u krau perkat wala kalong ka badan kam shibun ne wat om ban long uru start ikak tin ublay wala ka day ka jingdon kam bomla ban tel hanrei ka ba krau tam na ki bra kalong ba ban wanra iki wei pat shau jisu ubalong nong panem bat unong seus pa klem jing arta tin ka thong ka ba krau tam jong ka balang kalong ba iwei pa iwei na preng ki bangen kum ki khon ki job lay kalong ban wanra iki men sim ki bagodor syagjat ding phna jong utra jisu bagin yoman ya ka jing panem bat ka jing seus pa u jisu balas dang ya ka jong ka balang ukwa ya kata ban pendon kam ya ka ban pendep ya ka mission ka jung u ha ka ne ka perthai ban ka mission ka jung u kalong ha ka ban yalap ya ka gospel ha ka bau nong pop un yo map ya ka jing pen em ha ka bau briu bala jot un yo map pat ya ka jing map ha ka bau briu bala do ya ka jing kermen un yo map pat ya ka jing kermen ha ka jing em ka jung u o kat no kalong ka ba krau hato don mo ka bakat kata ka kam ka bakam krau banya ka men simbriu ka banyo mat pat ya ka jing tip pat ka jing tmu jong ka jing em lang bau Jesus Christ o bala ai ya ka lornyang bat ya ka jing em ka jongi iwei pa iwei don shibon ki kam ki babha ka bangala ban le na ka bantai ki parabriu henrei ngakwa ban ong mano bakwa ya kata ban ya don banta ha ka jing pelai em ya ki men sim ki bakodor kadon ka way ka jing chia ha ka way na ka jing jia ka bas ngau si ha ka ta ying ba ka ta ying ka don tang ka way ka kon kan thai ka bai ba da karta ka ba ka dap khat san snam karta ba ha ka ba kum ka ta ka por la lek way ni ka shakri ka chong blai ya ka ban lek ya ka ban pendam ya ka jing on tap ka ba don buram ban on da ha ba le yo ban ni kenduk rangkat ba ki kemi ki pa u kwa ban ni kran ban ki ban ngau thu kham ba shapang ka jing ya dei chong ka ne ka kon ka bai chong kan ka long ying ka long sam barhaba ulayo ban keli ki katto kat neteli ki benta khat san teli ki snam ka ba penjau umat na ka benta ki kemi ki pa ki bi ka long bahagian ki khat san teli ki snam kilaong bakim shem chulayo ban yathu haka shapang jisu kim pat shem layo ya kata ya ka ban ye dwai rengkat lem bat ka wei na ki bas ngau si tam ka long bagi ong yau tau pasar ki ong bayolese biau blai upani ka jingkan yang ki kemi ki pa bangim shamlala ban pendam ya ka ban yathu ha ka kon ka bai ha karta ka bakat san ka lekno na ka ne ka parthai klem tip yau jisu pra bangi bi ngakwa ban ong ha ka ne ka por ka bamanta kata ka dei ka jingkhat na ka banta jonga ba jong phi ba ka kamram ka jonga ba jong phi ka ba kraw tam ka long bangi la ban yathu ban ya don banta ha ka jing wan ra ki briu pan syak jat ding phna ka jong tra jisu o kat no ka long ka ba kraw ban ya don banta bat ka ne ka mission ka ba kraw om dei bat no han rei bat ka kam ka ba kraw ka bo jisu dalahi ulas dang ya ka ban wan wat iki briu hagan ka parthai ban wan ra ya ka jing pen em bat ka jing seus pa ban ka jing shisha ka jing mot jong ka mission ka mot ru ka jing pha ne pha ni ai ngo yu blai ba hagari khasi chantia ka bai ka jungi mentala jandap shispa prapo tulisnam bagi missionary ka ba gi jongi kila wan ka ri ka ba jingai ban wan sha ka ri ka jongi ka ba kila ino ya ka jing suk ya ka jing kmen kila ino ya ki baro ki badan shadin ya ki ba ying ki basam ba ya jing don ka jing em ka jongi baro na ka ri la jong ban wan sha ka ri ka ba ka jongi tang ka we ka long ba ka don ka ta ka jing ngau thu ha ka ba ki wan ya ka ban ya thu shapang unong pan em nong suspa na ka ban ta ki breu baro ban nga ngu yu blay bom day tang na bakiwan shane ban ya thu shapang jisu ha ka bangi yo ban tip ya ka nikelanti ban priang yu jisu ko munong panem hanrei ka bang ngau ka long ru ba day lang bagi missionary ka blawan raru ya ka jingte ya teli jong ka jaj beriu khasi penar ka jongi ha ka bagi la penyo yangi ya ka tin ka bangi la ya kata ha ban tip ha ka tho ha ka tar ban ngam artatin la da klem ki missionary ki balale ya gade ka bentah ka bakraw ka jaj beriu ka si penar jongi kan dalong ka jaj beriu ka baya pat ka baya pra ngai ai ngoi yu play ba om tang hari jongi wa chi ki gendong ki kin shot
Jong ka ni ka perthai, hai ka leng sau dong ka perthai, bon ba ke missionary, jong ka spa slam ka bakhat nyo ban ka bakhat pra, kila mi ya ka ban lek, ha ka ban lek ya lap ya ka gospel, sigi jaga ba ke kendong ke ken shra jong ka perthai bara ka wei. Ban na preng jong ki, don bon na preng jong ki, ki ban lek ya ka ban shashitam, wan ban ai ya la jong ka jim, kila shashitam, ha ke bon chat ke bon rukam, ba don ru ki bawat nagari ka jongki ka bakiwan kim shimla sha yaki ya ka ban ailat yaki ban shong ka jaka ka ba makikidon kum ganuksa way na parang missionary ka bakra bawan chagari India jongi ban ka kartang ka jongu ka bagi tip kum William Carey haka ba ka jingedai kum ka British government kam shimla ailat yo u ban shong ha India ya ka ban yelap ka gospel hanrai ki way pat kiri ki shayu ban haka baula don ha India lang ba ka jingirap jong ka Danish government ban ngi aingu na kabanta ke jing trai ba ke jing sha shi tom jong ke missionary bala ringi pa ya ke history jong ka ten ka joblay na do ka jing sedang jong ka jing trai ya ka commission kan hadu ke ni ke si ka bamanta la don bon ba ki riu shlur jong ka jing ki bala ai la jong ka jing em ha ka bagila ai la jong ka snam bala penmi na ka met ka jong ki ban sha shi tom wat ya ka jing yap ro ban long ki martar na ka banta ka kam ka kraw ka jong play ban nge anyu baka snam jong ki riu shlur jong ka jing ki la long shisha usam ba u ba kraw jong ka balang bat jong ka jing Kristan pra ba nge bi ka tin ka jong play ha ka shi ti ka jong apostle Paul chi ka no Rome ka long ka ba shi pau ka ka bakat saw kaong kumne kumno te kin ya khat karpat yauta ba kim sham la ngai kumno de kin yo ngai yauta shapang uba kim sham la yos ngeu kumno de kin yos ngeu klem uba yalap kumno ru de kin yo yalap lam dala pha yaki ngatwai yo play kadai bandai ka thong jong ka balang ha I wei pe wei ke badan ka banta ka bakraw kum ke bangeng ban pha ya ka ban lek ban yalap ya ka khubo jong ka jing pen em ban lek ban pen bana shapang u Jesu ban lek ban yathu shapang ka jing pen em ka jong u kadon ka wei ka jing chia ha ka wei ne ki por ka ba wei u pastor u ba ka kerteng ka jong u ka dai u opi kifort Bahagaway ni ka jingalap ka jungu ka ba ukran siya pang ka commission. Hagaba ukat ya ka balang barakaway. Hagaban ya don banta hajing tuloy ka commission. But on dalaway ka jingasang. Hagap ta ka por. Ka don ka way ka rukan tay ka ba siyang syadin chong ka ying mane. Sige ben ka ba syadin But makakam siyam lami. But on dahabaw pasar ulami. Kaong ngakwa ban ikandu rangkalan bat pi pasar. Bahaba kalay kendo yaw pasar ka ong kumne. Ka jingkren ka jong pi. Wala ka long ka baday ya kata. Ray nga kwa ban ong nakabanta jong pi pasar ba kumno ka nga ban long. Nakabanta jong nga ka riw kan tay. Ka ba pet ka ba sumari ki kon gikti. Ka ba ki dang step. Ka ba tiado ban amid. Tang ya ka ban imda ka ba su ka ba tany. Ban kamay. Ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ka ying ka sem. Kumno ka la ban long ya nga. Bangan la ban ya don banta ka commission. Kamla banlong na kabanta jonga bat kani kamla banlong bangala ro banya dan bantah ka kam ka bakraw ka jong blay u pastor ulayo ya kata ya kaban kedup I jaka ban ya syong rangkat lembat ka ban ong ini kentin pidon ka por ka ba philaban ai na kabanta ka commission ai ya ka por ka jong pi ka jing duai dam ki khose ka jing duai kata kadai ka badon kam hatu phim don ya ka bakum ka ka por ka ba phla ban ai ban ya don banta ha ka kam ka ba kraw ka jong play te na mar ba kani ka tin ka jong play ka bala kran ha ka kala wan ya ka ta ban plu ban perhem ya ka do nut ka man sim ka jong ka ban kala ko ngu ya ka ka bo pastor ulaong ban kala pai sayeng sesem ban dai na du ka ta ka por kala sedang ban pendem ya la dei ka jing tuai kala ai por wan ha ka por ka ba maka ka bon ki kam ka ba dei ban le kala ban penbiang ka por bakan dami ka ka siu ha ka jing tuai bat ke jing duai ke jong ka kalong ke jingger khu ka bakraw na ka banta ka balang ha ka jing tray mission kalong ka jingger khu ka bakraw ban nga angu you play bagade ka jing duai ka jong ka kalapan kraw ro ye ka jing ka ba don ho play bar kalanang im ka jing im ka ba don ka jing dei ka ba jan ba du play but om slam hadin u play ula ker khu garpang ye ka jing tray jong ka na griu kan thai ban na du ka ta ka por kalayo ban ye don banta ha ka kam ka bakraw ka jong play lang ba ka balang ka ba maka ka don
hakaba kalalong kaparlok siya ka commission, ka friends of mission. Kum ka balang ka jong play. Ngi don ya ka benta ka friends of mission ni parlok jong ka commission. Ngi ai ngo you play don bon ki prabet ki bali yok banya don benta ha ka benta ka bakraw ya ka jing tray ka kam ka jong play. Kala don benta ha ka ban pen priang lam ya ka gospel jong ka jing panem. Lada don kano ka benta ka badan kam kerki ya ka balang ha ka jing tray mission ka day. Bangin don o nga dwai ha play begin don ki prab ngai ki bakloy ya kata ya ka ban dem ka sia ban pelut por ka jing dwai ban kata ka day ka benta ka bagong santam namar ka jing mi jong ka jing ya lap ha ka jing tray ya ka commission kam day ka ba mi na kano rai ka day ka ba mi lang ba ka jing ya lap lang ba ka jing dwai ka ba ki briu ki jong ka balang kiyok ban pendam haga jing duai ban uji suruh hikai yang ini kata bengide ban duai yu tra jong jing ad bau pa iki nong tray saka kelengka ga jong u ngal duai bau blay unyok ya kata ban do haga dok nut ka man sim ga jong i ki bangai ya ka dok nut man sim jong ga jing duai ban ikit ya ga jing duai na ka banta kini ki missionary ga jong i ki balang ki sipai ki batur sakman na ka banta ga kam ga jong blay kam shemle peri Kisnem hakabagi apostol. Kam shemla peri kasnem hakabagi ni riu kraw. Jongga jingat kibalik ban yalab iga gospel hake jaga ban kiben riu keleng saudong jong naga portai. Kim shemla per ban kito kipor. Habaga jing syapen shitam ban haga jing sya nyoben ban ki jing syam ke kenduk jong ki missionary. Hadukat kini si ke bamanta ki kenduk ye syam ye kini jing ka benta ka bangi day ban le kalong bangingin tuai kom ka balang na ka benta jongki ban nga kwa banong ka donut ka man sim jong jing tuai ka pen pau ya ga jing ngat ka ban ka jing shane ka bangi don hau blay bat ngam arta tin ne ai ruem ki briu ka ban tuai ban ka babu ya ka jing hau blay ya ka babu blay ukur ku ki de kita ki briu kan ki balong ki nong ka shan ro ki ba kraw sha ka kam ka ba kraw ka jong blay kam day kan no bangi ai ka berthai ka pet yangi ya ka jing don ka jing em ka jongi kat no bengi don reu blai upet yangi kat no bengi asya ka kam ka jong blai pra bengi bin ha ka ko por ka kalimat ka bomenta nga kwa banong kum ka balang barok ka we to ngin pa sho blai ngin long ki briu ki be don benta ha ka jing yalap ya ka gospel jong ka jing penem bat ka benta ka balai ka badai ru ka benta ka bakhado ka jing long jong ka balang ka batre mission kata gadai ke benta ke bakadu ke mengakwa ban ikran ke kitab ki kam ki apostol hagal nong ke bakhat wei ke khot ke bat phun riu ke itu na ke benta jungi badai ye ki prab ke banan ha pa Antioch bala khat nang kong ki Kristan 4 semladon haswa ke bakum kata ya ke ban khot Kristan ngakwa banong baga jingai Kristan kam dai kaniam ne kam dai ka kanhun jongno re jongno kam dai ru ka jing pendap ya kan niam ka rukam kam dai ru ka jing her pateng nangno hanrei ka dai ka jing dai jonga jong pi simet badu blai ka wan lang ba ka jing kala ka bamut ka basisha ka boy priang yu jisu ka munong panem nong siuspa ka jing ai Kristan bergaktin ka joblai kam syamle hikai yangi ya ka ban penkala Kristan jubor ya deno namar kita kimlah bandai kenong bot ka basisha ka jong jisu namar ba anom danro mano balak ban penkala Kristan jubor yano inoro namar ka dai kamon ka jong brio ka jing kren ka jong mensem ko jong play ban kren haga donut ka mensem ka jong brio buyu iya la de komunong pap bad bau priang yo jisu komunong penem kasni ha ka bang yo iya la de bangilong kinong pap ban kata gadai kasikan ka bangi ngau si ban ngi jauman ngi yampa donut ban ngai tiala da show jisu ban haga jingkla ka bomon baga jing em kata ka pelongi ban long Kristan ubasisha ka ban raga jingkla na ka jing em ka bamen shwa ban kata kan ka pelongi ga ban pi bangi long ki Kristan ka basisha ka balang ha Antioch kadai ka balang balas dang daki riu daki briu ki balong kinong yalap ki bakraw dai basdang dano harai lasang lang bagi briu ki ba kala ka bamun bat ki dai kita kan ki bam shamla shepti ban pra shapang ujisu ka balang hapo Antioch kadai ka balang ro ha ka ba wei na perenggi nong pensi tomben ya ka balang ka bangi tip ya ka kerteng ka jong u ko musol balawalam ya udau Barnabas hadin ka jingkla ka bamut ha galanti ha Damaskus lawan ya lambo undon ha ka ni ka balang
ban ngis ngau tho badai kataken kaba penlong ya kana kabalang kaba dap ni kibriu kaba mat ya ka jingpen emei ka jong ujisu haga do nut bat kaman sem ka jongki bat kini kibriu ki bangat bat ka priang yu jisu haga do nut kaman sem ka jongi ya tho gak tin ka jong blai ki shonglang ya ka ban syakri ya utra jisu kai kaba penlong ki bakin syakri kaba penlong ki ban syakri galong bagi dap da gedok nut kaman sim jong ka jus ngongu ya ka jing e ka krau ka jong blai ka bagala man ya ka jing pen em ka jing suspa ha ka jing em ka jong ki badai ka ne ka balang ka bang yo i bau krik badu jiu ki yo ban ye song lang ko mi khon ka jong blai kam don shu ka jing e per ka ba meno kim chula ya ka ban ye song lang re ka bor jong ka jing pen em ka jong trai yesu bar ka jing e ka ba krau ka jong ka pen long ye ki brio bikin wan lang ya ka ban syakri utrai kiyo iya la de kim yo isu ikiwei kata ka de ka jing chia ha ka ne ka balang berarti penrit ya la de hak mat jong unong pen em bat unong sius pa prabangai bi katakan gadai kabenta ka bangis ngau bat ngisau kemen bakan ka balang na po Antiok ya ka jing long ka jongka ha ka ba maki ki duai ki ha ba maki ki duai o man sem ko jo blai wan ha ka ka balang ha ba maki ki duai las go komba ki angel ki jongka beneng ki jonlang ya ka ban ruai rangkat lambat ki ka plu ka do not ka man sem ka jongki baru man sem ko jo blai wan ha ka bakum ka ka balang ya tho ka tin ka jo blai dei ha ka bagi syakri lang ki pendem berki penrit ya la de hakmat jong unong panim suspa kim yo isu ya ka jing krau ka bagi don kim yo isu ya ka jing rit ka bagi don kim yo isu ya ka jing per ka bagi don hanrei ha preng jong ki ka don tanggawe ban ka takalong ban pen krau ka kerteng ka jong unong panim baru mensem ko jong blai habu wan ki ba habu wan dei ka tai kan ka jing kha jong ka jing dei ya ka jing mission kabalami ya ka bana ya lap ka gospel segi breu par ki bampat sem latip sapang Yesu ka jing kha jong ka gospel ha ka bana bang trei par ha panang jong ki wai par ka jai ban riu ki bam dei tang ha ka kan hon jong ki jiu bala ngi Pedro ha ka kitab ki kam ka apostol kalau nong ka banang kong ka bala dangi pek ha ka jing dei jong ka kitab ki kam ki apostol ha ka jing dei ber ka si Pentecost ha ka si ka bau mense ma ko jong blai wan here bat dei ka ta ka por ka ba pen long ya ka balang bala pen kop da ka bor bakala ban ya lam syapang unong pen menong suspa klem jing syap ting ye ngadwa you blame bakin don ki pram ngai dei tang ki bas ngau kemen ya kata bagi don ha ka jing senglang jong ka balang ka ba ma ki don ngadwa you blame bagi rungai Kristan dei tang ka dau bagi yo ban so kemen ban tengan ya la de ha ka jing syakri you blame ha jaka ka bagi don rei ka baga don won ka mesim ka jogi kilaman ban priang yo Jesu ka plu ka hem ban hang ta kan ha ka bo mesim ko jong blai wan ban ka ta ka ba penlong bagi Bible trong cái chính trây các bạn jam xem các bạn ban yo cái ta ban long kinu ilap ya cái gospel hagi ban riu baro pra bagai bi ha các bạn kut no ya cái chính kren ya cái tin cái trong play ha cái por cái ba manta nga khot ya phi cái clip mat cái ba manta ban ngai wer phi ben ya don manta haga kam ga khrau ka jong play kan ka mission ka kam ga jong play ka bau Jesu la sedang dei ka jong no haga banga ban ma phi kom ke bangai ni de ban don ka banta ka khrau ban pelai imi ke man sem ke bagodor hau shwa jong kata nga kwa ban ong ga ka por ka ba man tam ublay ukhat yang abade phi bangin yet bangin pet yala de ro ka jing dei jong ismet bo blay ngin dwai gribai ba bagan jam sim jong ga jing pan thamai bor ya ka do not kam sim bar ka jingai ka bangi don kan pro kan hem ban ngin la ya ka ta ken ban long ki jingger khu na ka banta jong ki wei pan ba ha ka por ka ba manta na kwa ban yu weri phi ya ka bang yo ban ye dwai ngin ye dwai ka ka por ka ba manta bau blay on pergi emi ke balang ka bengi don on pergi emi ka sim jong ka jing e blay on pergi emi ka don ka sim jong ka jing syakri on pergi emi ngi ro bengi e ya ka ban ply you blay ban me don mata ka commission ban ngi dwai ro na ka ban ta ka jing tray mission ban ngi yo ro ban se wai na
Kenrat babhai ngi anyu ya mena ka bentagan ni kapor ka bakodor ngi yo atrai bi khamtam ya ka ban pelut por ya ka ban snap man sha skor ka tin ka im ka jong me ngi anyu ya me mela seng nong re mela jong ka balang atrai bi ka ban long kan kopa kana on kubor na ka banta ka jing pen im ka jing sul spa ban ka kubor bring ka jong me ha ka ni ka sla ka khandel ngadwai kan kopa bi ya rab adai bo na ka banta jongi bingi la ban pendap hok le jong ka banta jong ka jing khot ka jong me ba atrai ngadwai pang nak banta ki prabngen nak banta ki rungai barok ka bengi don bat kom ki khon ke jome atrangi dwai ya ka jong ben ki em thmai ka donut ka man sim bengi nyo i ala de kom bengi long atrai bengi nang pat atrai bi kham tam ban phai shame ha ka jing dei ka basi shalam ba ka jing kala ka bomon ka ban man raro trai bi kham tam ya ka jing em ka ba thmai ka jing em ka jungi ka ba ka perthai kan tip kan yo i ba atrai ga da dwai ka pang kan ko pa ya ka jing pen thmai ka ba kan jaman sim ba atrai ka bakom ka tha ka donut ka sim kan pelong yang i bengila kan ko pa ya ka bani ra e ka khubor jong ka jing penem ngadwai ker pang atrai wat ino ker pang ila jong ka balang ha ka jing trai mission ngidon ke missionary ke jaga ke beper jong ka ri India bat sabar jong ka ri India ngidon ke pastor ngidon ke evangelist ngidon ro trai bi ke prab ke bi je ngadwai ker pang atrai bi namar kata menda don kat na ka banta jong ki ha ka jing dei bat ka jing trai na ka banta ka kam ka jome bakin nang long ka jingger ku kin long khanya ka jingga ka bagi don ken ko pa be what happening ke jing he what happening ke jing ale what happening ke jing kan jo ka bagi don re kin nang ban phai shame ya rap kum ka balang ka bagi don nang ne ni sngo ngu e ye ki pram ke bali don ban tai ka kam ka jume ha ka jing gershan ki don ki reu duai ka mangam ar ta tien ken ko pa ye ka jing chop chong ka kam ka jume nga duai nang sei ka bakom ki tan ka balang ka bagi don ken ko pa ki don ki bri ki ba ai de ka jing ger khu ka ba man ai ka kam ka jume o ngi ai ngu ba de ka tha ka ba pelong bing la ba trai bi ban rai ko bo jong ka jing em jing pen em ban pha ge missionary ngadwai kan ko pa ker khu le jong ka balang bagi prab ngen ba trai ka jing pen em bagi jing ker khu ka ba malai bi la trai bi tham tam ban ye don ba ka kam ka ba khrau ka jome ngadwai trai bi da ka bango ha ka ker teng ka jong u jisu amen yin yo ban yo wai no ba ka bo wai no jong ka jing sakri ka jong ye me trai bi to penlaj ini da kecing kublai ke cuma to da airu ba kecing e Yesus Kristus bo trai kecing e ba kecing blai ukpa rengkat kecing slok jong mensim ko to ai begini kelai wei kelor kat kerpang bale jong ka balang ka cuma nang nena bekhlaya bad asam ki prab ngai baro ka kam ka cuma helang kamishan rengkat lem ru bat ki prab ngai baro ke basikri ke bakhot kerpat ya me bar ke pendep gum ka bakhlau ka cuma ban leit rai ka kubor kecing penem sege ben riu baro mentah la kartaru amen.